Hadien ka jingjyllei ki nongshong die madan ha ki bynta ka Ïewduh bad them Ïew Mawlong, khamtam eh kaba la wanrah ïa ka jingkhapngiah ïa u paidbah nongleit nongwan. Namar kiba bun ki nongshong die madan ki pyndonkam bha ïa ka lynti ïaid kjat. Na ka liang ka HNYF East Khasi Hills mynta ka sngi ka leit ban ïakynduh ïa u Syiem ka Hima Mylliem, Pa'ïem Ainam Manik Syiem, ban dawa ba ka hima kan peitngor ïa ka rukom shong die jingdie ki nongshong die madan, khamtam eh ki bar jylla ha ki rud surok ha ki bynta jong ka ïew bad kumjuh ruh ka them Ïew Mawlong. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka seng, u Bah Bless Dkhar, u la ong ba shen ka seng ha ryngkat ki bor jong ka hima kin sa leit ban jurip ïa ka jinglong jingman jong ka ïew, bad ong ba na ka liang ka seng kan khynra ïa ki trading license la ki don ne em ki kot ki sla kiba biang ban khaïi pateng. U la ong ruh ba na ka seng kan sa leit ban jurip hi ïa ka ïew kaba la dap da ki jingsniew kiba har rukom, naduh ki nongtuh, ki jingdih kiad kaba pathar bad kumjuh ruh ki kam khalai. Na ka liang jong ngi kum ka seng hi, HNYF East Khasi Hills, mynta ka sngi ngi wan hangne hapoh Hima Mylliem ban ïakynduh ïa u Syiem jong ka Hima Mylliem bad ngi sngewtynnat ban ïakynduh ïa u Syiem. Bad ka issue kaba ïadei ba ngi ïakynduh ïa u Syiem mynta ka sngi ka long beit na mynta, kawei ka long beit na mynta ba ngin phah ïa u Syiem bad ïa u Myntri ba dei peit ïa ka ïew, ba peit bha namar khamtam eh ha kine ki thaiñ Ïew Mawlong mo, them motor kito. Phi i hi hangto mynta ka jingwit kaba la shyrkhei bha, wat tang ban ïaid ban ïeng ban, ki paidbah ba kin ïaid ïa ki lynti footpath, ba kin ïaid ïa ki lynti, ki wan sha ki ïew ka long kaba eh kaba jynjar haduh katta katta namar ba ngi i ba ka la shu long, kam don shuh kata ka jinglong ryntih ïaid ryntih mo. Haba ïadei bad kito ki nongshong madan kiba lada ki shong da kaba don akor don burom kata ngim sngew ei. Te na ka liang ka jong ngi ngi wan ban ïakynduh ïa u Syiem, ngi wan ban ïakynduh ïa u Myntri Langstieh. Bad kawei kaba ngi kwah ban kyntu ïa ki ka long ba ngi kum ka seng ngi kwah ha kawei ka sngi ngin ai da ka jingthoh sha ki ba ngin buh ïa kata ka appointment ba ngin ïaleit ban ïa jurip ïa ka ïew baroh kawei. Namar nga i ba kat nang mih ki sngi nga i ba khamtam eh nangne napoh Motphran Sharum ruh la mih ki dukan, la mih kita ki nongshong madan kiba ngim kwah ban jer kyrteng ne pynpaw kyrteng, khamtam eh to lada dei kita ki doh ki snam jong ngi ruh ngim da sngew ei, hynrei lada na ka liang jong ngi ba ngi wan ban ïakynduh ïa u Syiem ruh ka long ba ngin leit ban jurip ban peit khamtam eh ïa khamtam ïa ki kylluid ka ïaid ka ïeng ïa ka ïew ka hat baroh kawei. Namar mynta phin rung ha ïew phin kit tang iwei i pla ruh ngin sngewthuh ba ka jingkhapngiah kaba jur bha. Te teng teng ngi i teng teng wat kine ki nongshong madan hangne ruh hapoh ha ki ïew baroh kawei khamtam eh ki briew kiba nabar mo kiba shu wan ban shong hangne hapoh ha ka bynta ba dei jong ka Hima Mylliem. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngin jurip ïa ka ïew, ngin ïaleit ryngkat ka Hima Mylliem ban peit thuh kumno ka rukom long jong ka ïew. Namar ka ïew ka dei kaba kyntang, ka ïew ka dei ka jong ngi u khun u hajar Khasi, khamtam eh ka dei eh ka bynta kaba nyngkong eh kaba u doh u snam jong ngi u dei ban ïoh ïa ka bynta ïa ka hok, u dei ban ïoh ïa ka bynta ïa ka kamai kajih na ka ïew ka hat. Hok, ka Hima Mylliem ruh nga tip ba ka ïoh ïa ka khajna kaba biang hangtei. Te na ka liang jong ngi ha ka ngin sa ïakynduh hadien ba ngin la ai ka jingthoh sha ka Hima Mylliem bad ka Hima Mylliem ka sa buh ïa kata ka sngi ba ngin ïaleit jurip bad ngin jurip ïa baroh mynta. Khamtam eh ka khuid ka suba ngan ong biang. Kaba nyngkong ka dei khapngiah, kaba ar ka khuid ka suba, kaba lai pat ngin peit ki kam illegal kiba don hapoh ïew mo. Khamtam ki don shibun ki illegal ruh. Khamtam ki shait mih bha kine ki kam kiba kham shyrkhei shyrkhei hapoh ïew. Khamtam ka jingbun ki nongtuh, ka jingbun ki nonglute ha por ba khapngiah, ka jingshim kabu. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngin peit, ngin kyntu ruh ïa ka wat ka Hima Mylliem ïa ka ba kan leh ïa kaba donkam haba ïadei bad ka ïew ka hat, lada long kaba lah ki CCTV ki dei ban biang. Namar ka ïew ka dei ka ïew kaba ngi kwah ba u paidbah kan long ka ïew kaba shngaiñ, ka ïaid ka ïeng, kan ym don kano kano ka jingwit, kan ym don kano kano ka jingkhapngiah ne kano kano ka jingjynjar jong u paidbah. Ne ka jingmut jong phi. Ïa ka jingkular jong u Syiem ka long ba ngin ym kren hangne tang ïa ka Hima Mylliem namar ka don ka bynta ruh ba dei jong ka municipal. Te kaei ka step kaba nyngkong kaba ngi wan hangne ka long ba ngin ïatrei shuwa nyngkong bad ka Hima Mylliem bad kaba ar ba u Syiem u la ong ïa ngi ba un sa buh mo ka sngi, un sa buh mo ka por ba ngin ïaleit jurip lang bad ngi ka seng ryngkat bad ki myntri, ryngkat bad ki katba ka Hima Mylliem ka ïalam. To na ka liang ka seng namar ba ïa ka Ïewduh ngi tip ba da ka hima, nalor ka Hima Mylliem ka District Council ruh ka dei kaba peit lang. Na ka liang jong phi phi sngew shim ne em ki sienjam ba sa ban ïakren bad u EM ka trade bad ka ïew hat. Oh, na ka liang ka jong ngi ngin ym kren hooid ka District Council ka don bynta ha ba ïadei bad ka market mo, u EM ba dei ka market. Te na ka liang ka jong ngi ngi la wan shuwa nyngkong sha ka Hima Mylliem. Hynrei ka trai hok ba shisha hi dei ka Hima Mylliem, ka jaka ruh ka dei jong Hima Mylliem. Te na ka liang ka jong ngi kaei kaba u Hima Mylliem kaei kaba u Syiem u la ai jingmut ïa ngi ba ngin buh ïa ka sngi ka por ba ngin ïaleit. Te lada kata ka jingïakynduh jong ngi bad u Syiem ka la long, ka long kaba biang, kaba long successful. Te ngin sa peit pat, lada ka donkam ïa ngi ba ngin ïakynduh wat ïa u EM ba dei ka market, ïa ka District Council ruh ngin sa ïaid shakhmat ïa kata ka bynta. Bad ha kajuh ka por ruh ngin sa, ha kajuh ka por hi ngin leh ïa kaba donkam, ngin khynra ruh ïa ki license kiba ïadei bad ki labour license bad ka trading license ha ïew. Ha kajuh ka sngi hi ngin leh ïa kata ka bynta.